Hang ning nyepet ba balai ka Langsning FC ka long klan ban pelim hadu kat Nikol ya ka Mumbai FC. Ka Langsning FC ka lapan iya ka jinglakai ka bakrau da ka pelim no hadu salnot ya ka Mumbai FC ha ka jinglakai grup I jong ka sispa lapusan Indian All Duran Cup ka balalong ha ka Laitrik Nailar Jarndu ha Jawaharlal Nehru Stadium Shillong. Kana ka dikasin ka banoko nge ba ka Langsning FC kan nyeshimenta ka Duran Cup ndrai ka lapan iya ka bor bat ka jingla jongka da ka bakur ya ka jingjop ka bakrau hadu katne. Hapai ha kane ka jingil akai ha ka kelas step baru arliang mamla kim shimlala ban tepkol bat ka jingil kai ka kut klim da don manu bala ban tepkol. Ndai adin bala sedang ka kelamit ka Langsning FC kala long ka baklan cisha ka layelekai da ka jing state bat ka jing punbek ka babha bat ka lapan pra ya ka jingnya da jongka Mumbai FC da ka bat tep hadu sam tali kiko ya kiko jongka Langsning la tep da u Syed Ahmed ha kamnit ka ba sanpuai us Syed Ahmed la yok biang ya kol ka ba ar jongu ha kamnit ka ba dukusan bat ya ka kol ka balai kalawan ha kamnit ka ba prop kendai lung ba ukurman skem mukim paru dibor chanlang ki kasar ha ka minit ka ba kendai po plus sau liok pan tep ya ka kol ka pasau bat ka kol ka basan kalawan na usamal poa ha kamnit ka ba kendai po plus senriu la ro ban pen shisha ya ka jingklan jong ka Langsning habapai sha ka match statistics habapai ya ka possession ka Langsning kalayo hadu 90% kat ba ka Mumbai FC 90% ki pas ka Langsning kalayo hadu aspa khandai pulai kat ba ka Mumbai FC aspa prapo chances created Langsning arway kat ba ka Mumbai FC tanglai ki assist ka Langsning kalayo saw Mumbai FC 0 total shots Langsning FC of sun ka Mumbai FC sun ki shots on target Langsning FC kat R Mumbai FC R kani ka jingjob ka ay sim shibunya ka Langsning bat ka pani ba kani ka klub 6 Meghalaya kala ban yakun persya ya kinu ki kanun ha ka Lampung ha ka Duran Cup.